Hadin ka jingmi ka jingthar Kuli ki jingsha panjat ki kor tabot ne ki EVM machine pat ki kenrum kenram ha ka sing tabot ha ka khat khnai tri uya yong arja apsau po ka jila Manipur. Nagalyang ka election commission kari India ECI kala ha pan banano ban om kheng shu uya ka Jingthep vote ka bala Pulom ha ka tai ka singi ka khat khnai tri uya yong ha ki khatwei Tylli ki polling station ha Inner Manipur Lok Sabha constituency. Henry nakalyang ka ECI kala pentipat bahkan Pynlong Biang ya ka Jingthep vote ha kini ki polling station ha ka arpar tri uya yong arja apsau. Baga Jingthep vote kan long nado ka por new baje step hadu san baje janmin. Ka Jingthep vote Biang kan long ha ki babon ki polling station kan thup ya ka Ehrang kampus sajib bat ka thong am leikai ha Khurai constituency. Southly ki polling station ha Kshetri Gao kawai ha Thongju ki badan ha Imphal East district. Lightly ha Yuripop bat kawai ha Konthau Jam ha Imphal West district. Nagalyang Chief Electoral Officer ka Jila Manipur Upradip Kumar Jha ula kentu ikinong tap vote jong kini polling station makini mi paiba hak ban pendap ila ka hak banjit ila kinong mikmat syakaing dorbar thawan jong kari.